Naka Good News TV ipediang sngau bahaya phi baro ban ngi ai kublei phi haka kerteng ke bathiang tam ka jong utrai bat unong pen iem ba i jonga bat jong phi u Jesu Christ ngi sngau kumen shibun bangila ban wan biang shaphi sa chisin pat leng ba ka program wan ban mane haka ni ka stem kabentana ka ktin ke jong ublay kabangan bu kum kan nong rim ya ka jing ya puson jong i hakan ka step kalong na ka tu ka benta ka bangila ban syam na ka sam ka besau phau ar bat ka dekhot ka baningkong ka sam ka besau phau ar bat ka dekhot ka baningkong ngan pen puli ya ka ktin ke jong ublay bat ki kentin ki baong kum ni kum ba utrang u keirang ye ki wa kum taka terang ka mensim jonga yame ublay. Nakani ka dekhot nga kuha bangan bu kum ka mat pedeng ya ka jing ya puson jongi halor ka phang ka baong. Ka mensim ka batrang ya ublay. Ka mensim ka batrang ya ublay. Udebit hagani ka sam upen pau ya ka jing terang ya ublay. Kambiang satya tangban pediang ya kijing kerku kijong ublay. Rengi don kamban don ya kijing sliang bat jing terang ya ublay. Nadu ka bajeliu ka dok nut. Udebet upen ya seriem ya kan kijing terang ya ublay. Kom kijing terang jo ukeirang ya ka Kamdei hakapor bapahu ba ukeirang ulet ban wat Haka Bible kanika kedau ya kapor ka baterkong kabala ne la selembha tang ukeirang reki wei ki merat ru ki lej ban wat habaka don ka jingrang rengkiang layathu yengi bah Afrika habaka don ka jingrang rengkiang ki hati bat laki kenhun ki julej ban wat Wat lagi babun ki yap halenti namar bakim yo ki ba impat ki yai beteng ban wat ki hati ki ban sema ya kajing don nadu na jengai ba kajing jengai ka bahadu riu pau mail sisin bakila sema ya ka kin mare state ban po isya kata kajaka kin penjot ya ki jing thong jing tep ki badon hakalenti ya jongki kata kapan ikat no ki terang bat ki seliang ya ka na ka benta jonga bat jong pi ngidon kam ban don kom kani ka ju ka jing terang bat ka jing seliang ya ublay ki babun ki briu menta ki wat bat ki terang tang ya ki jong ka perthei bat ki jing sngau baha jong ka Ubri ula ban im klem kabam rei unom la ban im klem kaum haka jing im jongi ru nginom la ban im klem ublay ukua yangi bangin terang ya kumba David terang kimen berkipara jonga berkipara mensim kiba kordor kapor ban terang ya ublay kam dei tang hakapor kaba biang lut kiai Kam datang kapor ba ublay ukar ku yangi kabangi yo ya ka jingkot jingkya kam datang hakapor bangi yo ya ka ying ka bathamai kam datang hakapor bangi yo ya ka kali ka bathamai kam dei kumta Hari kapor kabangi terang ya ublay habangi pet ya kanika sam ngiyo i baka dei hakapor kabat terkong kapor kabarang ringkiang kapor kabak kerdu Kani ka jiawa kini kisngi jongi. Kidon ki briu ki bamat ye ki por ki baterkong ha ka jing Ka terkong ka kamai ka kaji. Ka terkong ka jing long mensim. Don ki boong baka don ru ka terkong wat ha ka jing ya dei sikurim. Pila ru ban sengau ya ka jing terkong basisha haba pidon ha padeng ki jing jenjar wat haba pidon ha padeng ki jing pang jing sitom. Sengau bahamap yang ada kababurom ngiju ya kendo bon kibriu haki jing sitom hapo hospital ngaju perkat imat ke hospital kadai ke jaka kababiang tam yangi bangin ya syam bat ublay
Kambun sin lele ki brio ndakila don hapo ICU. Ki kamyo ia kakabuk siar ban ya syam bat ublay. Kami ika jingkeli balay. Haka jing sisa om day bo blay udon tang haki hospital. Ray udon haki Jakabaro. Ray ka jubab kalong namar baka jing terang yau belai kalong. Sispa naka sispa. Ublay ulaman penja ya kajing seliang pada kajing terang jongi katkum kajing terang kabadon hapo kadok nu jongi. Uji suyo iya kajing terang juga kentay nong Samaria. Hoi kala persyang ban penhun ya kijing seliang ban jing terang jongka daki lenti jongka pop bat kijing sengau baha pertai. Andre uji su namar bau tip ya kajing terang jongka. Ula penhun ya ka da ka bau ai da ka bau ai ya ka jong kajing im. Ublay ni arab yangi bangin don ya kani kajing terang kom u debit ban bamangiru ngila ban ong. Kum bau terang u keirang ya kiwa kum taka terang ka mensim jonga ya me ublay. Blay un kerku yang ilang baka ka jing ya pusana ka ketien jong naka benta ka buram ka jong amen ngini pendam ka jing duai. Blay ubau kupa pukun rajong uba beneng sengongo ba mela keren yang isa sisimpan na baka ketien jong me. Aduai ba men isay ban kerku ya ka way ka mensim ka bakordon. Kaba pej ka sengap ya ka program jongi. Aduai ba kina yo ma di ka jing kerku na ka ketien jong me. Ya rap yang iru ko kan ran. Dia ban mat sisa. Ya ban don sisa ya kajing terang. Kajing terang kaba kom bau de keirang utrang iki wa Ya rap yang ibang iru ngendan ikan de kajing terang. Ya me ublay. Terus sengawing ya blay ya kajing doai. Maaf no ya kipop. Doai ban gipan. Karena jemu Yesus Kristus. Amen.